Karihi barok kawai hende kasngi klale buram mikino apahara bat ki balaklano ha ka jinya dai ka parliament ha ka po ka jingthom ka kenhun leno ha ki art pulai snam menchua Menteri ki kambari US Shankar bat uparalok jeng ubana UAE Sheikh Abdullah bin Zayed bin Sultan Al Nahyan kenya don lang ha ka jingalang ka bakhat san jong ke India UAE Joint Commission Mynta kasngi ha New Delhi ke India kalaya beteng ban ajing kershan na kabenta ki artli ki state solution ha ka jingi snam ha Palestine bat Israel ka jing penmi na ki karkhana ha India kalaki yo shakalai point sign na ka shispa ha uri saumen ta usnam kat kum ki jing pen bana katanat ya dari hende kasgi kalaso ya ka kontrak ka bakhat lai hajar sans pa klor tingka bat ka Hindustan Aeronautics Limited na ka benta ki khat artli ki lingsun ya lethma SU 30